Kini kedai Bati CTV. Bat pidang pet yaki kubor paman kesni. Balawan rasya pidang Modrina Auto Enterprises Maulanong Kwar TSS Road Shillong. Ringkat bat ka Orange Nissan Lums Hop Ho Shillong. Wan bantiet yaka kali Datsun ready go batamai. Kabas kem bat bidor. Kidikot jong kaseng New Trap Youth Council ki balahir jurip dangshen ya ke jingpei jong ki top balaset ya ki jabo uranium ki badan hakashnong nangba jenrin Southwest Khasi Hills District haga khat arterik benai risau arajar arpo kila le ya kendu yo menteri jong sarkar jela u James PK Sangma ubabat ya katanat Forest and Environment ban pensngau hau halor ke jinglap jong kaseng ya ki arteli ki top set uranium ki bala peitlio hagane ga jaka nalor ki southli ki weipat ki top set jabo uranium balalap bagi peitlio Nakaliang kaseng kala dawa ya ke sarkar jela bakan tung daka kunhun tokit light load jong ki riu shampang ban penlong ya ke jing tokit ke babnia halor gani bar hakajo kapor kaseng kala dawaru ya ke sarkar jela bakan mang pisa naka benta ban marmot yakini kitlio set jabo uranium ki bala pei khanang ban set ya ke RB ka bami nang ni kabala ban wanra ya ke jing mensau omtang ya ki briu nrei wat ya ke jing thau ki ba em haga mariang nalor gitu ki southly ki cakap tep jabo uranium na netu ki uranium ki ba atep naglap susu sa artli ki ba nakalian jo menteri jong tuan nong pa jenrin ula yalam ki members ki jongi ban lap but kini ki artli lei ka jing jot na jing sator jong tu ka kendro baki tap la ki sil itu ki jaka drill mensua apa baki survey uranium kila nang kila kampalat ban ni compare ya tu ki we kini lika kendrok alajan klem ti hadin bang yo ya gitu bat hadin bang ila kima bosong ikila le kendu iki brusno bat kumba POE bat kubor bat aki social media hadin bajong Dr. Bramley ula le jera dau tu meters ya ban test ya ka level jong radiation hak tu ki area bat lalap baka jingdon jong radiation kala palat ya ka ke ba di bandar kapo ya du arspa tam ka radiation level hantu bat gila sungukia sekali nak kalian seng bat nak kalian jongi gila dawa na u minister in charge ban thungno kerti ya ka kanhun thokit jongki start wat benya omdei ban pha de police omdei ban pha de ki magistrate kumba pha ka district administration ki bopli ki police ba ka district administration ki le yu ta radiation ka police kan le ira di lathi ba di ira di sulai ban test radiation kalong bakla Adik magistrate ru kin don tiar nai kimde ki expert bakin test ya ka level jong ka radiation bantip ya ka level jong ka radiation ti kini kimde ki competent authority la ni kimde ki board ya ka ban test radiation tinggal ada bong ya ki ba ladan pha da ka UCL ru nak lian jongi ngim sanya menu ban sanya ya UCL ya ka UCL la snak nang ban ti uranium tilada pin pha da ka UCL menta bandai test ya radiation level la long kumbachu pha do briu bala long interest lupa tinggi ong ba la daki pha da ki UCL ru ngim pediang ban ngim nom relay ru ya ta report ke ba maka UCL kale tina kali ngongi la dawa ba kadon ki don de ki wepat ki independent agency ki ba la don menta bat kini menta ki di ban le chatu ka area ya ban wat benya ya ka level jong kada radiation namar ni ngim tip syu menta hadu kan no kadang long safe hadu kan no kadang sengan ye ki nong song bakin syok tu ke area hatu yo lesi ba maki ki la kam ban kerja no ngim tip lakat no sendem kan ni radiation level kala don hatu ki area ki nong song kumba long metang yo i ba ki don apa dengan jong panik but kita nak pergi jeng songsi tina kali jong kaseng ila dawa ba ni kong di ban wat no ya kun wat benia ka ba don ya ka jing tip ba da ka jing la ka jong ka ba don ni kitia ki ba don ya ki briu ki start ki chat ya ka ban lit thokit but ka ba arpat nak kali jongi ong ba sarkar kala di ban kre pisa no lupa ban lit tap biang sa siwa ni ban resil ya tu ki jaka ki ba ladep sil mensuah mereka balas sedang pat dan ki balas sedang put entah ki membos ki jongi ki lap begitu kinal la sarang ki lap ha ki do soki ki lap ru bakatu ka simen kala put kala sedang pat kam scam show ti ki don ki area li ki bom sem latap ti nak kali jongi long ba kala don kam ban let sa sin ban
ya itu kita ki bakhlam pat sem latap la de bentap no bat itu kita ki belatap mansua ki bela sator menta la de ban le biang ka risil ne ke jing tap ke ba arsin ti na kaliang jong u minister ula da bong ba kani ka kam ka bakya kadi ka kam ka belong sensitif ula ong ru ba kadon kam ru ya ka cabinet ban sngo ya kani ula ong angi ba unsa please ya kani ga jing ya keren ha cabinet ba ha ju opor unsa persyang bat konsol ya ki taki agensi ki badal but ula ong ru ba unsa sim khia ya kani ka kam